ki PERSARA nang ba ka Good News TV jong ka jaseng samla ki GP sinat sepngi ni pediang sobhaya pi baro ba ni ai kublaya pi haga keteng ka batiang tam jong utrai bat nong penim jongi uji sukris. Hi baro. Hi Miss. Tab ya long kumno menta kasngi. Ya biang. Tinggi dan lengkat bat ngi ya ki wei pat ki hap ki berit ki bapet ya kani ka program lingba ka Good News TV. Ya ni ka por ka kerpat ya pi bapin sobha ban pet itu ya tadi sedang nak pinang tu. Kakerteng kejonga kedai Mebarijanai Nongsiej. Kakerteng jonga kedai Celine Gracia pergi Thabah. Kakerteng jonga kedai Mebanbiang Wanswett. Kakerteng jonga kedai Samebansuk Warjri. Kakerteng jonga kedai Rimeka Susngi. Kakerteng jonga de Hamebanshan Pakyntein. Di kublai shibun ya pi baro ba pila pen itu ela di kumto di lingba jong kani kapor pi dan ayuban ai ha pedeng jongi. Very good, very good. Miss. Oi Rimeka. Shwa bingin snow ya kajing itu kana ngan Pule nak ketiju ublay bangan duwai. Tahu kani kapor ngini asngau ya kajing Puli na ketien ka jong ublay bat kajing duwai na Rimeka. Shwa bangan duwai ngan Pule na ujob lenong pasal puar tukad baar. Ngatip pamela bane ya ki e baro bat ba om la ban khang ya kanu kajing tu jaume. Tu nginya duwai. Kepar jengi ubah bereng long bekut kakerteng jaume ni wan khwat jaume kum ki khana ban pen kentang ya kani kajing sang shimti mame kapor badang sa baro hakting jisu midwai amen. Tu ublay kerku ya pi Rimeka ba pila Puli na ketien jong ublay ba pila abu kajing duwai. Temen tapat menu banyak tok kana. Mengames. Tak okey, sedang nak pi kan? Hakani kapor mangha bagi perlok jonga ini tu kana shepa u adam bat ke im bat ka jing her pateng jongki. Ublay ura thau eki baro men haba ublay ura thau yu briu beningkong u adam. U adam ura shong lasa balak ka kurum jong u ka im ha aden ki long ki bedap da ka jing kemen bajanai ha ka ba kongu ya ublay bat ki kemen ha ka jing dan ringkat lam ka jong ublay. Tat anda ha ka wei ka si. De shisha mo ba ublay ula ong ya pi ban bam na udieng baro. U besen la ke lia ka im. Ni laban bam yu so baro la no satang ya uwei kala jubab la dangi bam nikta yau tai so ngin yap pen yap besena rikepen biet pen long kum ublay hadien ka im kala ikwa hadu kata yau tau so bat kala pen chashkori besen bat kala bam yau tau so hadien baka im kam shim la kongo yo blay kala yalam yo adam ban bam lam yo ta uso u adam u de ban ong ngan long ubam kongo ya kaktien u blay habau adam bat ka im kila lepam kila sno tho ba kila long ling khut da ka bashu lang ya kisla u ding dumbur kila tap yala de kum ki jing kisha badri hakisanyam dingret na ka jing dan ringkat lam ka jong ublay. Ha kajing pengat jong ka pramiet ublay ula wan chaka keper. Ula tip ayubu adam bat ke em kilale. U adam ula kena ya ke em bat ke em kalau kena ya besen. Ba ublay ula ong. Besen ulang ubala tim. Kabriyo kandan ka jing so jing tar haba ka kakun. Adam ba mela lepop la tim ya ka kendo lam bat kisya bot ba men treshi tam bat men mix up. Ublay ula bu ya ki shabar jong kata ka keper ka ba phala. Namar pa kila lepop la penyeklat no yaki na ublay uba ay kajing im. Ublay ula bu ka watlam ka ba pernay ka ban khangla yaki ban rung shapo kata ka keper. Ublay ula thao yaki ki jing sab da kisne na ka penta u adam bat ka im. Nang no ublay ula shim yakin kisne. Slam hadian kata u adam bat ka im kila yok kun. Ukun panikam jengki ukan ula long unang rap. But ukun ba jengki u abel ula long unang rilang berat. Hakwa yasni ukan ula walam sha ublay kato kat ni na kichur kum kajing ais ngobha sha ublay. U abel ula walam kato kat ni
naik ki babhatam jong kilang berat jong u kum ka jing ais ngobha shoble ublei ulas ngobha ya ka jing ais ngobha jong u abel ublei shim las ngobha ya ka jing ais ngobha jong ukan ula bitar shikadei henry ublei ula ang la dambe la le ka badai hatuon am pediak nyame ka jing bitar jongkan kam shim la kutna hadian kat tu kan nipor hapol lingkha ula turya le yu abel ba ula penyap ya u Ublei ula kali ya ukan. Hang no para jong abel. Ukan la lan kam tep. De mangamo ba sumar ya la upara. Ublei ula pensitam ya u akan dah ka ba. Usim na ka jing la bandrap lingkha jong u ba penyat beri u. Ukan la let na ka jing la kat jong ublei. Bat ula syong kurum ya ka beri ka banarin na kilayo sibun ki kun gikti bat chan ki kun thio bat ki kun tun jong kan kila pendap ya kanong ba ka ba ula seng haka ju ka por ka longing jong adam mat ka em kila roistat bat hakitu ki por ki bri ki kam em islam banyak ki ba mentah ba ka em ka yo usat ka boleh la ay usat haka jaka jong abal usat ulong bri ba em hadu kendai spa arsnam kat banangat kiski kipor or brio na koi kapateng sakoi pat ula nang kala bamar blei la susi sibun blei ula tumu ban penjat na baro ki brio ki marat ber kisem redon tang woi brio open sofa ya ublei kuta de nuwa bahir pateng nuset nuwa long brio bo hak bar uba kram sakan pap ula ya ringkat bar ublei nuwa unan lain kun berwikai ki pan ko ngo yo ublei la pen kre yo nuwa karukom ke bapelas buat tinggal ayat snow ikut kajungnya tu khana mentan marot play asal skor phane hot miss ti ka kajung hikai ka bangiyo na katu kajungnya tu khana ka jing kai ka bang yo menta ka long ba ngem te ban long ki khna ki ba bitar ko ukan ring di ban long ki khna ki ba jam lut ba chai chai kecing hikai ka bangi yo kalong mangem la ban thok no ublei ngiti ban IT lut show play te ki ba bhatam namba de ma u bla thaingi ba bla ai ngi ka jing bam ka jing em bat ki ba jing kam Hidi ban duwai hublei ubala ai gan yicing em. Kaji hikai ka bangi yo kalong ba hakano ka jaka ka bangi rie ublei ulap bet. Kaji hikai ka bangi yo na kani kaji tu khana kalong ka jing iet jong ublei udang iet yo adam mat ke em wat haba kila le pop yo. Ho da shishang ida yo shibun mo ki jing hikai namba jong katu ka jing tu khana ka bangi yo sngom mentan ti hakni kapor dang don shu na em ka jing tu khana ka bapi kwa ban pensngo ha pedeng jongi Hot miss. Minta ngan pensngo pedeng jong pi sapang ka jing tu khana jong noa ba ka jing slei ka bakrao. Noa lalong brio ba mani ublei. Barak ki isi bat kim ko ngo yo ublei. Hakwe ka singi ublei long ka ka ba pen kendit ngan penjat no ka ka perthai bomman. Ublei la yathu hu noa tanggal long yang long sam jomir kan yo lan em. Ublei lo maham yo noa ba ka jing slei ka bakrao kan saja ba kan tap lep ya ka perthai. Thau ya ka yeng lieng da ka dieng. Ka lieng ka bahe bat ka ban biang na ka benta ka long yang long sam jomir bat na ka benta ki marat ru ki babun. Tu blei lo ai hu noa ya ki jing patha ki babiang thek bat noa la 3 minat. Lek se ki breu ki la kran ben yu noa habau la batai ba balei usna ya ka yeng lieng. Henry noa la yai 3 bat la yai ya thu ru ki breu sapang blei jong u. Unoa la dan ka jinget ka bakrao. Ula nget hu blei wat la u slap 4 sem la hap min chua. Shen la dat ban thau ka yeng lieng. Bat ka la long ka babiang ban tablet ki jing dan kam bara. Minta ki marat ru ki las dang ban yawan. Ublei la walam sijur jong kat tu kat ni ki jat marat bat nyu jur jong ki wepat ki jat marat. Ki sem ru ki bahe bat ki baret ki marat ki bajrong bat ki baret ki las dang ban yarum spot ka yeng lieng. Nyak si ki brio kila perta ki kentin yo ben ya unuwa kadba udong tundrong ya kimrat.
Kim shim la sange banyak pop persya ya ublay. Kim shim la kerpat banyak rong lem syapot. Hadian kata la penrong lut ya barok kimrat bat kisim. Alia syapot ka ying liang ublay ula khot ya unowa. Mami bat kalong ying lang sam jong mi. Unowa ka kurim jong u ki khon senang jong u bat ki kurim jong ki dia ki la ya rong syapot ka ying liang. Hadian kata ublay ula khang ya ka jing khang. Ti uslap ulahap. Kajing cur uslap kala pengam ya kepertai sa pusi bat sa phomiet. Ki kajing slay kila tuot halor kinong ba bat kisnong kendang. Haba uslap rasanya wat ki lomba kila don hapo jangko Barok ki baring mensiam ya kalier kila yap kat ba ki kinang kieu. Kaying liang kala per hasla Kala banong kabadung chapo kaying diang. Kala banong bakaki seni satai. Bat kala ru banong kabas ngongyo. Pinban kaying liang kala yada ya unowa na kajik sli Hadin sambenai jong kajing sli Ublay ula pa ya ka ali penrikyang ski. Kaying liang kala ne haki lomba ka arara. Unowa ula syong hapo kaying sa saupus ngi kat baki kila nang rengat. Unowa ula pa ya ka ting up ba ya kaparo na ka ying ling ka na ka jingkhang yit ka bala play jong ka ying ling kaparo ka kalawan pai pat sa unowa hadin chitayo unowa ula tip ba ka perthai ka khyang namar ba kaparo kam shimlawan pai sho unowa ublay ula batha unowa ba kapor ka biang ban mi no na ka ying ling unowa ba kalonging long sem jong kila pan mi no shabar ya kimara Dukan no unua ula don kajing sngongo ula te ya kedua but ula mane ya ublay ubalala an pelat ya badia kayang longing ngosam je na kajing slay basir kai ublay ula ai ha unua ya kajing kular ka bapla on pai sho dalele ya kajing slay ban bishar ka pop kibreu ublay ula ai kajing pinkin mau ya kajing kular jong usimple ula long kadak jong kajing kular jong ublay Unua bagalonging long sem ju kila syam kajing stang thamai hadin kajing slay Tang hadin kat tu kat ni kinong mi pateng jung kila pan bun breu biang perthai baro ki jat ben reu jong ka perthai kila mi no nua pat na ki khon ki ti jung Ba jong kali ka por ngene ya sngo sai ka wei pat de ka ju ya thok khana. Tika eibat kajing hikai kabangiyo na kani kajing ya thokana. Kajing hikai kabang hiyo lingba kane kajing etu khana kadai bang ide ban ko ngo ban nget ha ublay. Ide balang kumunuwa ba klamdo jingkerman wala da kibriu kilakran banyu henry ngide banya seprang man pendap ya kakam ka ba ublay ula pa engi bala. Kajing kai kabangiyo kalong bu Blay ulong basta. Ngidi man kemau ublay haka jing hapor kabayang ni ya don hapo jing dan basuk. Ngidi banong kipasorit. Ngide ban kin mau ban ai ngoi ublay habo la le bhai ngi. Kat nu ngandap na kajing sngongo ublay na kabta jong phi baro tang ba phi ai ya kajing ya thokana na ka kitien ka jong ublay henry phila ai ru ya kajing hikai kabangiyo lamba jong kini ki jo ya thokana kida long shisha ki jing hikai ki ba ai jing ker khu yangi bat ki bangi dei ban pendang kam ha ka jing ka jongi ka ba mala kasngi tu ublay un ker khu ya pi wi baro pinang he nang san ha ka jing tip ya ka kitien jong ublay bat ka jing shakri jong pi ublay de hani ka por ni la poi sa ka benta ka ba nginya penwai no ya kani ka jing ya khendu lang ka jongi bat to nginya yeng lang ban ya le ublay ha ka jing duai ta nginya yeng lang ka por Para ka bawai no tu ai ba kajing it ba ka jong ublay pa kajing ai jong ublay khun ba kajing ya slok jong mun sim ba khoi kini baro lai kin da shong sa ren kat dan bat ngi oi bat kitu ki weiru ki para khana ki ba shakri ba ki ba mani yami hang ne bat kaleng satlak ka perthai na do menta shdu ki arta ba bam jukur ru amen